Kubor ka Batesi TV. Lawan Rashapi da ka Orange Nissan Loom Sopo near Fire Brigade Shillong. Ringkat bat ka net footage. Ordar mapi. Nginwan ra mangi hakerdog ying jongpi. Ke United Hanyotrap Movement mentaka sengi ke Sautrik bena jeleu arajar Bhoi kalalaj no Synñiang deki Marbam jeki Longïing Baduk Kyrdem Bhoi district ki bayekendo yeki jinge hagane ke jing Kyrdem na ke jing shakta ha COVID-19 la sakhi lang deki nongkit kam shnong bat ki dekhot ka dorbar shnong kam ye isu badan kam hiki long sore kalong no tang ye kam kajam ndai ka development la don được học den ta kadau ka seng hi ka yang kanong rem nam tau wa nong kondong khamtam committee sini ki than boda te president la ai ke bok yang si blok khai kilong yeng ki ba la jet da snong ban no nyang ka bala te ngin sanang yai poi na ka por ka snong bat ngin nang ye trailang ba snong bat ki we pi we te bu lang ke jingduai nam ta jungi ki nong elam ban nang la ban tulun ya ka santan